Tonga ai ku blei biang I pi baro hagani ke por ke kerteng ke badon bortam ke jong try jengi u Jesus grace. Isngongo yo blei bangila la ya ke ban yat na ke wei ke sngi ke wei ke sngi. Bangila poi na ke wei ka jengi kai ke wei pa ke jengi kai. But ni ai ngo yo blei bangi yo I bo blei ulong bakrau blei le badon bor. Blei de u besin shar hagi aka baro. Ke jing duai jongana ke benta jong fi baro ke besngap igini ke voice message igitu ke video jongi kedai ia ka ba ngan ong kumne nga juduai melagasngi ye pi baro ba blay un isen ai ka ban bo ye pi apa ka jingka jingker ka jong u ka snam ka jong jisu kan long ka jaka ye pi ka basingan bat kum jo ru ngan duai ba blay unang penlong ye pi pinang la ye ka ban ye sami ka ktien ka jong blay shiki wei bat banginang la ye ka ban im ka jing im ka basngot hu igi nongrim jong ka ktien ka jong blay ngangai lingba kani ka jing persyang ka barit ka jonga ia ka ban yai a ia ka ktien ka job blai license shika yo but ha ka sin sunday ngi dan ni ka video ia ka bangi a shafi ka por khat wei bije nganget kani ka long ka jingker khu kan yai long ia fi ka jing mentoi but nganget don ki brio ki ber khen korika but ngada nget scam ba blai unang ai bor yang ngaru manganang la ikaban hikai ia fi ia ka ktien ka job blai ngala kren ha ka tu ka jing hikai jonga ha ka ni ka tayo ka bala dep but ngala kren lightly kata kadai nga ai kerteng wat ai jaka yo saitan nganget kala long ka jing min toy kala long ka jing ker khu ko krawi fi tamba ngam kwa ba pin klet no ye ke e ka bala hikai la da pi sngo tho ba pi klet ru kala don pa po ka youtube pila ye ka ban wat ye ka malaga por ba ban snap ye ka jing hikai namar ka jing ai snap ye ka tien ka jog blay ong ka tien ka jog blay aga siti sigi nong room ko nong ko bisi pogo khat ko khat nyo ko ga jinget ke jana ka ba yo sngo bat ka ba yo sngo ya ga ktien ga jong play tanga kwa aga ni ga por ba pin ya yo sngo ktien ga jong play ba ne ga ba pi snap ya ga wei pat ka bam ai jing men toy fi ba ne ga ba pi snap ya ga wei pat ka ba shulong tang ka jing ting fi nga pen shlo review ba pin ya snap ya ga ni ga jing kai ki ba nga ai she pi ma la ga por ki ba dan na ga ktien ga jong play te hagini ke sngi ngadan ni gaban aingu biang yu try bang ala biang i gaban sedang de kawi pag jing hikai ke ba thamai shifi ban ga kwa ngan keren me lagi sinaman ngi em gi sngi ki bagi briu ki kendo i gi jing ki briu ki kendo i gi jing pang ki kendo i gi jing shitom ki shepting i gi jing pang bat nang ta deng i kendo i gi jing pang ki babun rukom light na gi jing pang i kendo i gi weiru bat ngi yo i bagi briu ki dan ga jaka ka ba ki wat i gi jing duai ki wat i gi jing Pynkhiah no blay ngayo i haba gi briu ki phone changa bro bro shi sngi ban pha duai ka wei gi mga sngo tho aga jing mut changa galong bagi briu ki wat i ki ngai i gi jing Pynkhiah ka balang bau Jesus grace ba dena ka daw menta ka sngi nga kwa ngan kren ya gi ga jing hikai changa ga jing dei ga jing Pynkhiah wala men chiwa nga la kren ga jing Pynkhiah ndrai menta nga kwa ngan hikai da ka wei ga rukom ka ban ya rap fi pin sok ban sngo tho bat ka banom pun kelumar fi ka e ga mga kwa ngan hikai fi men ga sngi ga dei lesing ala perkhat kumnungan ai kertengi kini ke jingi kan rei nganget kini ke jingi kai kini ke kerteng kan khamjrong ngan ai kertengi kini ke jingi kai jonga mata gesngi kin nongrim babun jat bangin yo ye ke jing Pynkhiah kin nongrim babun jat bangin yo ye ke jing Pynkhiah fi kata ka de ke jingi kai ngala puli ke bible ngala wat bat ngashem baga jing Pynkhiah kabadan haga Bible kabo blay Pynkhiah na do testament berim khamta ma testament gebet mai habanga yo i bo blay u Pynkhiah abo le i gijing Pynkhiah i gibrio ngayo i gani ga way bo blay dan tangka way galenti kata ka dega bangay siyam na ga Bible banga puli dan tangka way ga Nongrim bangin yo jing Pynkhiah udan sipon pa ki Nongrim na ga Bible ki lenti ki rukom mau ngiyo ingan sa pin ifi na ga Bible. Haray kataka de ba nga kuangan ay kini ga jinglam prang banda pin shay ba ifi. Namang ngayon idan ki priyo ga puli idan na ga jing klumar jing mot. Haba kimyo iya ga jing Pynkhiah. Teng teng nang ituay ngimyo iya ga kamba ngimyo iya ga jing Pynkhiah ayeng. Kapanlong yung i bangin po iya ga jaka ga bangi perkhat balay try ki way ma Pynkhiah. Yung i man Pynkhiah. Bateng teng iklumar na bangi yo iba ngina yaine ngina duai ku mangila yo jing hikai no ngila yo snow shibon ki jing hikai are teng teng kam trei kam mi jing im ko jingi but dan shibon ki priyo ibada na jaka ka ba ban kren persya yo play kim not nang tabanum ngai ru not
nang tada nda haba ki pet pat chala ga jong ka jing em ka jing pang kala nangjur bara ba ki la pentri kam ki la phat duai nang tada ki la pentri kam ki jing ai ka ba ki dan kat kum ki jing hikai ka ba ki la yo anre teng wat ka ne ru kam tri kam nga khwa nga nong fi ling ba ka ni ki jing hikai ngan ya rap fi ba pin sko tho ba ha ka bible ki dan shibon ba ki nongrim ki bangi dai ya ka bani wa jing pen kya ubia ublai le na ga juk rukom nga yo ina nga puli ga bible kham ta ki gospel nga yo i ba ublai ki gospel ba ki kam jog ya pastor nga yo i ba ki ka jing pen kya kamwan tang da ka we ga rukom nga i ka wanda ki babun ba ki rukom ga bible ki kamba ki bapidan ka mag jing emru ngayo i kam dei tang da ka we ga rukom tang tang i pen i tang dei we rukom banda ba ki breu yang sai tu ju i rukom nda haba ngim yo i ga juba tang tang i klumar ban nga kwa ngan pen i fi namar nga puli na ga bible ngayo i ngan persangkat bala menta baro site yo baro lai tali gini ki jing hikai bangan hikai gini ki nongrim jo ga jing pen kia ki babun rukom na ga bible kanang bakan shai ga jing em ga jofi tenga kwa menta ga sngi bapin sngo shngan ba la da pitip ye gane ka jing ikai la na pi sngo tho ni ga jing ikai nganget la da pi pentri kam finyo ibet ye ga jing pen kia la ne gi kamba ha ga jing em ga jofi ta ka baning kong e ka bang kwa ngini keren men ga sngi shwai ga bangan ip ye ga jing ye gi nongrim jong ga jing pen kia ngan ip ga we ga ktien ka ban rap e pi men ga sngi ba pinduk shngan ba pinduk sngo tho ba pindum klumare ni snga pa ngan ai ga we ga ktien ka ba ngayo i ga ne dan kaman clear i gibreo sidala pen jong fi yang ne fi klempat shai wa de ga nero kata ka ktien ga bang kwa ngan kren chi pi men ga sngi ga dai ka jingpen kia ka dai ga man ka jong blai yang i gi bangai ka jingpen kia ka dai ga man jong blai gi brio fi ban pen kia ka dai ga man jong blai kata ka dai ga bang kwa ba pin de shai ba na ga bible ka man jong blai ka dai bangin yo jingpen kia na repeat i kata nama balai ngayo i ye gi brio nda haba ki yo pang but nda haba ki yo pang teng ngim tiap ba nda haba ngi kumper khat nda haba ngim yo jingpen kia nda haba ga jingpang kala nangjur ngi shimbet ba imat ublai uklem man ban pen kia ini imat ublai pen kia tangi ki katukat ni yang ngi uklem man bat teng ngim tiap ru ba ga dai ga man jong ublai ba ublai pen kia bat hang tangi long klumar nda haba ngi tuai ngi si tuai ga mi ga jing arta tian ta Heren la da fi snot ho men ta sngi ngan pen ifi ga nongrim na ga bible ba khaman jo blai ka long bangi dei ban yo jing pen kia kan pen long ifi fini yang bai tanga ka ta ga nongrim ba kan ben sok ifi balai nga kran ni gane shwai ga bangan ai ga nongrim jo jing pen kia na mar nga yo i gane ndanga le duai shi ki breu nda ba ngai kendu i ki breu bi kendu jingpang lani ndanga ye kren ba ki breu ki ba sedang ban duai ki wairu teng nda ha bangim sing tho ba ya ni nongrim ngi pen klumar ki breu balai ngi pen klumar dan ki breu ki ba ong ba ka jingpen kia kalakut dan ba ong ki kamba kim trei kam sho kalakut ha ko por jong ki apostle fi kita ki jingi kairu ki degi ba dan na do men shwa nang tade ka babun nang takadai ki priuru ki hika inda ki let duai nda haba ki duai ki priuru ki duai ki shong bet uplay u e pi na takada pen kre le de pin let no nang ni ka pertai pidang yo alat ban yo jing pen kia kan ni ka dai bu play u ai lat ba pin pen kre le di ba pi ngam kwa bangan ong fi ba pin pen kre le di da ba pi tia pang nai pen kre le di da ba pi tia pang ka bang khwa ka nong fi la la jing pang ka wan pi ban pen kre le di ban pen bet la ga jong jing im de ba pin yap no hen re ba pin yo jing pen kia o Hezekiah la pipule kitab Isaiah na balai pupra uyo pang nda Isaiah wana yeng wang kani ga jingpang de megre menia pen bet la ga jong yeng nda pen bet u klem pang e ma banong klem yap u nda u kia pen ban kadau ka bang khwa ga nong fi ga de por ga de what you shim ba ga jingpang kia ma banong ba nda ha ba pang ni shi on bet pen bet ya de pen kre ba pen let no na ga ni ga pertai la da ga long kum tanga ni tu ipi kamon ayu ga jingpen kia hang no ko ta jing kulare ga jing pen kia na ga bible hang no in yo ibo Jesus Christ utrai ka ma do meta yusni hang no in yo ibo ga tin ga job play ga dang trai ka ma do meta yusni na ga ta ga daw ko ga nong fi ka man ga job play ka long bangi ngin yo ye ga jing pen kia ba pen yo jing pen kia bat bai ga ga tin ngan pen i fi na ga bible singap ngan pule fi
naga gospel ke jong Matthias nga kwa nga clear gini namar kini gidi jing hikai ke bangila hikai la bon snam re namar bangi don na ga por menta ga baga jing pang ga tur kat ni bara bangi poi ga jaka ga bagi briu gi klumar menta kim su hau nga kwa nga pen shai pi na du sedang ban pen shi shai pi ba kamon jong blay ha gini ga por ka dei bangi ni o ga jing Pynkhiah kamon jong blay ga dei bangi ni o kya to ngan pudi fi na ka gospel ke jong Matthias ke lanong ka basao ngan puli na gidkhot ka ba arpu lai hadu gidkhot ba arpu san singap ngan puli but u jisu ula lek keleng ke Galilea baro udah hikai ke sinagog chongki udah yalap ke gospel ke hima udah Pynkhiah de na kwapin pat bai ke tin udah Pynkhiah de yaki jing pang baro but e ke jing crow baro ru hagibreu fi u jisu ang ka Bible ula keleng u hikai u yalap bat naladep nang ta udah Pynkhiah yegi jingpang baro ngakwat vina mak bai ta iktin baong baro fi uklem Pynkhiah tang kat tugat ni reu Pynkhiah ya baro but day na kata down na pipuli ni ke jinglong ko jong Jesus Christ na mga nget baro ang ninginget yegi jing Pynkhiah ka balang bau Jesus Christ bala na pinget yo Jesus Christ u Jesus de konjo play Wan sing ni perthai ban yap lo geding fna la sempat yu la bom la sho la tiet yu usha kam the day e bo sha ban sipen jen jario hende kat kum ka Bible ka ang kitab Isaiah la pen mong yu una magi jing kang jingi la pen luet yu una magi jing bom hok jingi bat da ka jing jingem snam ja u la pen kia ini fi la da pipuli bahaya ka Bible u jisu wan sing ni perthai wan ni ka ban Pynkhiah namar usyak nang man siya sempat usyak nang iga ban siya bom siya tira do baga met jang u kala jingam lot kadaw kadai bada ka tu ka jing jingam snam jo ka met jang u uwan iga ban ba iga jing pang jingi ban Pynkhiah but day na ka daw nga kwagan ong ifi la da pi ong baka man jo blay kam day ban Pynkhiah u jisu pat uwan ban Pynkhiah kapan pao bo jisu ban u blay ukpa u bahabneng ganan ka jing itin ko ang ta Ere walit kelet baga monjo blege de ben Pynkhiah. Uji su Pynkhiah ige jing pang baro. Kapai buka ongkum ni. Sengap nganda puli ngalap kuat mentan kendiat. Ia ketu kitab Isaiah. Reteng ini puli na ke gospel ke jong Matthias lenang ke besan. Ege lenang ke bepra ke dekat ke bekat sao. Pra khat sao jong Matthias ngaman puli. Habau jisu la wana ke yengu Petrus ula yo i ke singken kurim jong u. Baga de thiabat baga de kisho. Ula khta ege kti jong kate ke de kisho kala ino ika kala yang bakala sakriyo. Ona la janmi ru kila ya wan ki walam hau shibon ki bishong soy. Ti ula beno ege minsim da ke ktien but ula Pynkhiah ege bapang baro. Ngakwa pinda yo bahaya de ktien maong ula Pynkhiah yaki bapang baro. Balay Pynkhiah igi beriu baro. Kadaw kada gini gini khot ke bakhat niyo kabaw ong gini gini. Bakumta on pendep ya kata bala ong daw Isaiah unang itu lupa. Ba on pendep ya kata kabala dep itu lupa daw Isaiah kalau nang besan pulai ke bangala ong mentan sepulai mempil nang besan pulai. Kabal itu lupa siapang Jesus Kristus ong bakumta on pendep ya kata bala ong daw Isaiah unang itu lupa udah ong uhi ula shimti ya kijing kreu jangi bat ula bano ya kijing pang jangi fi ngakwa pin shai wa de kataru ya kijing kreu ru ba ya kijing pang ru ba fi kap kananji pera yu pren kijing kreu ba kijing pang fi kijing kreu ba de kijing pang ka bala bat slam fi ya taru la ba ba de jingpang ka dang wani le efiru ya taru la ba net wat ing jingpang ka kani ka covid mentaru la da pinget ya jing Pynkhiah kadan ka jing Pynkhiah ka ba blay ulap dep si ulpa ga dor ling ba ka jing jingam snam jo ulap Pynkhiah ulpa ngi dai na ka da ngakwa menta gisngi bangan chuong if chicken den bala da pi shakri u blay hagini gisngi ngakwa mapindan na gani Nongrim manong try nganget bamewan knang sing ni pertai man ba ega pop go jingi man ba ega jing slide jingi man ba ega jing pang jing crow kamon jo blake day bangin yo jing Pynkhiah
Kaman job lagi deh bangin light nagi jingpang jingkro bangin job igi jingpang. Kaman job lagi deh bangin yo mat igi kamba aga jingem. Kata kadeh kaman job lagi ngas ngutunat bahaba nga duai igi brio bagi yo jingpen kia nga yo report nagi brio babun bahaba nga duai bagi brio ki bakhambon hi ki bangi duai ki yo igi jingpen kia ki basngap igi jingpen i ki bakongu igi bangi ai igi jingmot nagi ketien ke job lagi yo jingpen kia. Nama kaman job lagi deh bangin yo baun pen kia da ublay Pynkhiah yo buram. Daga jaga kamba ublay yo I ngiyo I gajing crowd jo blay. Maday na kita daw bang yang nang ni ngakwa nga nong ifi. Kan mau ka Bible ko ang Jesus ka gospel ka jo Yanis kala nang ko bishop over khat bishop ko ang unang to umuan taw man to unray ban penjat ban peniap ban penpra. Unray nga ngalawan ban ai fi gajing im ka bakrhay. Kabamot ba u Jesus ni wan ra ba u satan u ai fi gajing wan ra un tulot gajing ka jing kia. Tulot gajing suk gajing kemen baro. Hara u Jesus wan ai gajing im ka bakrhay bat kita gajing im ka bakrhay ka bangin im ka. Fi gajing im ka bakrhay kane ka jing im ka bakrhay ka krenru ya gajing ka jing kia gajing im. Today na kita daw haba fi shwai ka mangan ai kane gajing hikai ba ngan hikai fi yakin Nongrim ki babun jat na ka Bible ba kumno gajing Pynkhiah kawan ngakwa ka baningko ang kadai ba Pynkhiah ba na la Pynkhiah fi ba ka man ka jo blay kadai bangin yo gajing Pynkhiah nganget nga hikai gane khnang ba nadu mata gisngi what you shim manang ba ka jing pang ka jing tenjo ka jong blay ka jing tenjo ka jong blay tenjo what you angkum taro nama kidan ki jing pang ki ba khlemwan da ka jing tenjo kidan ki bo breu lehi kidan ki bo saitan wanra ka jing pang ka jing im jong breu kidan ki ba ka maryang ka dan pedeng ka jing long ka jing sneo jong ka maryang ngiyo ka jing pang what you shim begini baro what you can know yo blay ngakwa nganong if teng teng isu keren ba de play betenjo ngakwa nganong if de tikna bahai kita bayo kapen sngosi pen man yo play what you shimlot ba jingpang baro de bu play tenjo ubriu di ke kya upang yo ke jingpang di palat ubam di secret bam ke jingpang ke bam de im klumar u ya u tia bah u le klumar u yo pang bat ngin de le diwa ngi ong kene de bu tenjo play ngakwa ba pinum ong bu tenjo play ke de ke ba ngin le hi ba ngakwa nganong if ke dan ke jingpang bangi I ka ba blay u Pynkhiah aga babun ki rukom dre ka wei ka ba ngakwa nganong fitong inum shim ba ka jingpen ka jingpang ka dei ka ba blay tenjo ngakwa nganget pila shai gani hagani ka potong ini pet no kham kloi na mga kwa ngan hikai fi mina gisngi kham bania let's wala na ang kham bania nganom shong san kham slam ha ka wei ka point din ka wei ngan pen idigi nuksa na ka Bible fi ka banding kong tam ka bangan kren japang ka wei na Nongrim ki bangayo ikum no Jisu Pynkhiah ki breo kata kada ga banga kwa Pynkhiah ba kabanin kong kabangani kay fi metagis ngi kumno u Jisu Pynkhiah ki breo lani hagano ka Nongrim kawan ga jing Pynkhiah ki breo puli ban nga na gospel ko jong uyanes kalanang ga bakhindai kada khat ga banin ko labi puli na Yanis kala nang kabakhinda ina ga khat ibnin ko ngaram karan lot igane rengan chipen I fi tang khindial fi bin da puli ni nang kabakhinda jong Yanis kang haba udang ya artat ulayo I yo brio uba matla na mendangka uni brio matla na dudangka kisenran jong u ki ekli u ki onko kenran u uba le pop uni ne ki kimi ki kpa jong u bala khamat la yo u Jisu le yetho wang uni shimla le pop lemne ki kme ki kpa jo henrei ba onyo pen pau ya ki jingle jo blay hau bat bai ka ta ktien uni shimle pop ong Jisu ki senran nama ki senran ngiru mentan nagi pang gi briung ilong kumne be ngi I dan sipun briu ba ong de nama ba pila le la impalat kumtu de nama ba pila le palat kumtu na ta kada piyo ni ki jingpang ngakwa nganong ipi gidan ko por ba pim dei ban ong kumtaro namat nda haba ki senran ki yo I uni brio ba matla na dudang ka ki yo I bet bo le pop nda Jisu wang ki senran ke ketien ke besngot na wang uni shim le pop lemne ki kme ki kpa jang u ki klem le pop henrei ba anyo pen pau ya ke jingle jang play hau hanga sutanat ba yo Jesus Christ hagani Nongrim ke bening kong ngas sutanat fi ngan pen I fi gani ngap amo ka point ka bening kong jonga kumno u Jisu Pynkhiah ka Nongrim hangni jonga ni nang ka bakhnda yaw ni ba matla na du dang khagi keme
kum no bo yo jin Pynkhiah fi tip sa pude ma bi hai ka point ka bang kwa ngan sai nang ni ga dai ka jing Pynkhiah ka ban ning kong ka bo jisu Pynkhiah ka dai ujiat hi ban Pynkhiah kata ka dai ka point kani ka dai ka bo blai hi ujiat ban Pynkhiah naik li kata wali ong bo ye chiliang u blai udan la ka jong man u le khat bo man ujiat hi ban Pynkhiah Unu prium pat kala ka bamon, unu prium tip e kita kajing pene mum tip ka pene kanda tip jisu, tip e ruem. Ndak li sedir we tau jisu angam tip ka sio sngau bude jisu. Hare ula dep yo khia. Rai u keleng tip ude we tamu le thlak keleng no yo khia. Tip tip ko yo khia khlam le panru no jisu toro, matru tau jisu le panru, song unu priu song le sula banong krong. But ngani tu ipi tipu tau Jisu tipiru. Ndre nda habau Jisu wan. Ujiet ban Pynkhiah no breo. But nga kwa ba bin sngu tu igata habau blay ujiet ban Pynkhiah. Pynkhiah ben. Fimla ban ong ga ege wali ong long Kristan ulong kasin ulong Hindu ulong kumlo habau blay ujiet ban Pynkhiah. Hang ni ngim te ulong niam na ude bakumno ngim te ang ne ndre kawai ga bang itip ang ne ga dai ba ujisu ang ne uwan uya na ne galanti uwan ban penpau ye ga jingle oblay haba ong penpau ga jingle oblay nga kwa ga nang fi dai blay ba de jiet yau no brio bo de ban Pynkhiah ba brio gini ga jing troi ga oblay fi ga ta ga point ga banin kong ujiet yu blay ban Pynkhiah hangas ngatanat ye ga ta bo blay ujiet ban Pynkhiah ngala jiu wara ga jing shikri ga janga bo blay ujiet ban Pynkhiah ga brio yo Pynkhiah ga brio ki khia ga brio ke bam tip ka benang khandon re ki khia sing am don por ngani thu fi ngala yu ibun ba ki brio ki ba kim da tip kim da de ki ba da it kim da de ki ba kim da so thu kim le ji sang kim du wai re habo blay ujiet ban Pynkhiah kin khia fi ngan pen fi sa khaweru fi de pipule ne gospel ga dong Marcus kala nang ka besan Philip hagani ga gospel ga dong Marcus yu tu brio ubadan ka jing shaile agi bork soilo uni laban om desu tang jing pangkala trailut ke jai pa jai la long kum ula sha ban ben ya gi bor jong jing do ere pipule na ga bible ga lena ga besan u jisu na ga lena ga besal pipule u ga khot balai pusan ter u khot gi sunan man kiru ga ling banyale chiliang wale chiliang sino ban le chi ga lena ga besan ga khot ga bening ko ban le u ban le che gadara ban it wat yo we brio bran chalum jing tap tau dia try ngajak sengau iat you Jesus Christ bagi beriu kili nuat beri wat you beriu syong so jalom jing tap barok senang kala tiang kala sengau piang inu beriu nganut belong ki kemi ki kepanda penting kondo ngatarai ki penting dong nu beriu bat ngani tu ipi kin na mai kon let's say ki dan ki beriu belong kum tan na mai kon ki da bakim ko ngo ki ongin ra ya meng ini bread let's say ki la banong kum taro na mau nu beriu la long kum so bam pong jan bam tip shu bam tip beriu shu bala mau bala la Shong tan rai da so ula dan ga jaka ka bonia shong shalom jing tap da pipule gi we ki jing thok ang tar la de ki mau jing tap taw linyar bat sni bat met ki priu ki tiang yap yu no brio hare mot do rio Jesus Christ mot do rio try jingi u klem le wat ki brio gi biang kham le wat ki brio shnu u le wat yu we brio shalom jing tap balayu u jet ban Pynkhiah yu no brio ka de ka mon jong u bo le wat ka de ka jing so tho jong u ka de ka jing kwa jong u ka de ka jing yo i jong u ka de ka jing tip jong u ka de ka jing isan ai jong ka de jing long play jong ujiet hi ban lek kisan ran kim bana ki eryong usaitan utip ban ki eryong nreu jisu utip balai ki eryong utip ba usaitan ula tiang pa ba jisu umut ban lek ban pelait nu briu ba ki so ki la shong de hajar ki borjing dom usaitan ula tip na tana pan ki de eryong ban pai jisu jowe pan re jisu thia na mau tip ba kani ke eryong kam ki na no ga daw ke ki na maro umut ban pelait nu briu ujiet ban Pynkhiah fi ngakwa ba ngala ong ipi nganom song slam re nget tangkini arteliru kilai rap fi ujiet play ban Pynkhiah pimla ban nei eru de play de budget ban Pynkhiah umwan ban bless umwan ban kerku pimla le de play de habo ujiet ban kerku jet ban kerku
ngayo i ya ga mon jo blame dan bala ban kriya ka ta ga de ga mon jo blame mon peniang paro peniang mon ban jet judas jet uman ban jet if you jet uman ban mau man ban le kat bau man play ka ta ga de ga bau play le u jet play man play u le play jet ban pen khia phim la pin le eru ya mu jet ban pen khia nai kali nga nge bangan ong pi sanran ni gi su ang na rai bagi i fi hang ni alom jing te we ban nge dan shu bang em dan ba yim dan ba sem dan em dan shu dan bible study dan jing ka alom jing te hare ha bau jisu je no bin kia ula ben bin kia na mau de play kita ka de point ka ben kong tam ka bang kwang an pen i fi ka jing pen kia ka ben kong ka bau jisu le ka de u je hi ka ben pen kia nga nge ka ta ka bu full stop yingi bang i de ka ban shu snot nat e ka ta ban shu priang e ka ta na mar kidan ki brio ki bau je play ban pen kia to kabaat ngini pet ang ne sngaba kabaat ngan pani fi nang ne kawai pa ga jing pen khia kabangayo i nang ne kaniro ga thap yesri mi fi ngini pule na ka gospel ga mabinga ne ki kam jong ki apostle kani ga ga wai na ki lenong ki banga sha snotana haga jing pule bible jong namar nakani ga lenong ngala ban sei shibon ki ba lesi hangni nganom kren menta rei kani ga lenong kani ga wai na ki banga sha snotana nama ngayo i hagani ga lenong kadan jingi kai shibon ba tare ngan pen i fi men da gisni ka ba kham jelew le se ni kham jelew ndian se ngan ong fi ka kham jelew da dan pen fi ki bam ju kham yo jingi kai ai kan ngan lo jingi kai fi kan pen chai le se la ngan shong kham slam neru mlele ka ba ar ngan pen i fi ngin ni puli nang ne na ki kam ju gi apostle nang ba lai singap ngan da puli bnia ika ka ong kum ne kam apostle na kala nang ba lai khat na do bening kong ter ka ong kum ne u Petras bat u Yohanes kidang yelet kiu se ke temple ga po jing duai ga ba kandai biji but la dan we brio u bidko na du po ga kemi jong u ba kilaba yu ba ki jubu halagasni ga krdap ga temple ga ba ki khat ga ba itna ban pan ga jing ai isen ai na gita ga belet rong sipo ga ta temple uta haba ula yo iu Petras ba u Yohanes ba ki na rong sipo ga temple ula pan ban yo ga jing ai isen ai u Petras te haba ula khmi shanya u bat u Yohanes ula ong khmi hangi kumta ula khmi dingong iki ba ula kermen banyo ai ai naki henry Petras ula ong ka rupa ba siar ngam dan rei yakata ka bangadan nga ai hame haka keteng u Jesus Christ u bana Nazareth to ya ban ula shimi u na ketiga man ba ula peniang u te kumni ru ki kijat ba ki mat so ala jong u kila klan ba aba ula kinrong jaj ula yang ba ula sedang ban ya ba ula le rung lembat ki sipa ke temple uda ya uda rinsiat ba uda yero yo play upai ba baro ula yo i ubo ya ba bo yero yo play ba kila itu yo ubo julong ta ubo jushong ban yo iging ai isen ai hakata ke khadap ga ba itna jang temple kila dap da ke jing snopla ba da ke jing snolungo ya ka ta bala jao fi ngakwa ngini ya pure bahaya ke ni jing jangan pen i fi ni kan nongrim ka ba ar kan nongrim ka ba ar kumno ke jing pen khia ga ja fi gede ke jinja angini ki kam ke apostle ke mga puli fi gede nga shet ong borobor ke kamba ke beningkong ke bu jisu le kede upen ke lawanye ke la benong gede ke bu kraw hendrei ke kamba ke beningkong jongki sunran hadien ke Pentecost ki peniyang yo berko si gede ke ba ngasngo manong kawan siya ke bu jisu ang haga gospel go dong Yohanes kul nang bakat sa bakat bakada ang shisha nga api igi jingle gi bangale mga pirupin le bat ki ba kham kraw igi ne pin le fi nga igi kham kraw ni na mau jisu le igi igi wan re jisu u heu Petras bar Yohanes ki Pynkhiah yo brio ki kham kraw ni jisu umlong nervous igata umlong insecure igata namar u jisu udai unong yalamu bakraw Tonganum keren ni kita bayo Islam. Fi na pipet ye kene ke jingjang ni fi yo i hang ni hadin jong ke Pentecost ki jong Petras bu Yohanes ki le dua i ke temple. Hendrai hag ni ke sni habagi ya nganu benong mensim jong play ubadana po jongki. Nama gila donia dap do mensim. Ukran ni ki baki depan pet show ni uba ubadko na du ko ke me ubashat krong hang ni de South Post nam kan mau ni South Post nam gertau dan
Shong bay ang ne de ko bet ushania be ki bay re hagni isni mensim jong blay upen ki yo Petros bat yo Yohanes bakin yang habaki yo iyo ne ubri ko akmat jong temple nga jukren kendia de ne gum ko bona ta kadang ong ni ga jingja ri bu so tanat ka bahaba pi pep jing seng bat ba pi le e gi bi ko habar jong jing seng bania ga ba pi ya la ye gi bi ko bat pi le jing seng kandang kampen semua bahaya belai kata ngi hang ne gari kasi jingi la sia le jingi seng ngi i pat gi bri ko shabar gi bat ko aga drugs gi kiat nga kren ni kata rei nga shukran kan dia kata to nda pi pek ba nda haba men sim jo blai wa yu Petros yu ani sange pek yu no bri ko nda Petros ba yu ani ski pek yu no bri ko ngan pen i fi ga Nongrim kum no yo ya no bri ka kham je leo ba nga kwa bin snga Fina pet bahang ni nda habau Petros baru Yohanes ki ong yunu berko ki ong kumne sengap nda pure. U Petros ti habau la khmi shanya u baru Yohanes ula ong. Khmi hangi. Sotanat bau Petros nut benong bau Yohanes ong pechengi. Ang kwa bakin mi ibrio ni sini benut benong pechengi. Ma. Nama kitip bagi dan ke bekrau. Kumta uniu bakrong ula khmi dingong iki udah kermen banyo ai naki kermen banyo pisau ni kermen banyo ya tip jumut dulu banyo ya kermen banyo pisau sengapa Henry u Petros ulaong ka rupa bat ka ksiar ngamdan Henry ia ka bangadan nga ai habe nga sultan alwang kmi jingi mentangan ai bangadan nga subang bahai kata ketir uang kumno ka rupa bat ka ksiar ngamdan ngan ong no dagi kitin jingi menta ka pisa tingka ngamdan Henry nga donda ka pat ka bakham kraw ba ni ka pisa tingka. Uang gumne. Haka kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth. Ada sengotanat babu ong itu ketin. Haka kerteng ka jong Jesus Christ. Mangan ong mga gumne. Haka kerteng jong Jesus. Ka kerteng ka bahalor jong ki kerteng baro. Bat ka kerteng Jesus Christ. Kadai ka kerteng ka bala sle ka jong play. Bat kaniga kerteng kadai bala ayu ubu de nong Nazareth. Uang haka kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth. Uang gumno. Tu yat. Upertara ke surga bejam uang yat. Nga saya so tanat ban ong ifi ni kitin. Unyat na ifi no brio. Unyat no brio bana du dak po kemeu bom juyat. Nyat no gi kejat gi telat gi kejat gi berko. U eu tau jisu rum tip bana Nazareth che u sa rum tip bana nu brio bana ke rum tip eu tau jisu de bokum no nga pla yo Petrus bo Yohanes beginu bana bet haga kerten ko dong jisu bana Nazareth kerten ko jisu Kristus bana Nazareth yang yat u khlam yang ro nu brio ko pisa jingat rum dan so tho iru eu tau jisu ki e yini ki bri ong yang ya mi apoy mi so to dai na ta daw ko ba pinyo iyang ne ne jing pin kiya dai ko pula ba uniu brio gidan brio ong am ma pi mi o kiya ma ba pim dan jingai uniu brio dan jingai no brio haba ong ya khlam ya nya dan jingai no brio uniu jingai ne bu plim dan tip ke ero fi dai na ta daw pin in fi Nongrim ga ba arang ne kani ga kham jeliu nga kwa ba kani ga jingi kai kan play khamat jam fi yang ne nda haba ya u Petros baru Yohanes sengaba kile no wong Petros shimna gikti pindan kami ga bor brio ne ki shimna gikti gitanio fi hado kata ga jingnuat ki shimna gikti ga jong o bagitan bat nda gitan no brio kun rong jon persyang ban kun rong kabor gawan lagi mat so la jo yang jo khia ya urun siet iro iblay urung tat si temple to ngangai pila jios ngene pengen penifi fi u new brio u klem nge u new brio tip jisu u new brio pan pisau a pisau krong pisa haba ong ya u klem ya da dai mengi no ya no nama su tho no brio hey people in the Bible u yo jing pen kia no brio ke kambaru ke bala banong no ke bala kamlong extra nga kwangan ke lifi kat bangang kena ni kumnu yo jing pen kia ba ngai tip hanur komputers bu Yohanes kita nda gebor
Fi hang ni ngan bu ni ke point ke baar jonga. Ka jing Pynkhiah ka baar ka day. Ka jing nget jong ki nong duai. Ka jing nget jong ki nong duai. Teng teng ngi le duai ki brio ngi nakim kia ngi keno mani ki brio. Ka ba sngaw le ran kita. Kani ka day ka ba ngakwa finyo jing ikai. Ba ka jing Pynkhiah kawan ka point ka baar mo nga kren ni ka jing Pynkhiah kawan da ka jing nget jong ki tu ki balet ban duai. Fiyo iyang ni gibalay duwayo ni brio gibalay le kamba giday Petros bu Yohanes. Uni brio budko banaga ike tip jisu tip tip ru ru Henry kini gibalay duway kidan ka jinge. To ngan pen i fi kham jiliw kundian. Namang nang yo por ko masan minute sngap ang ong jiliw balay day gani. Fi pinumla ni le kum ni gibrio. Usually le kum ni gibrio wali tani gibrio wali ang kertang jung jisu yang ya le plis bejar peniang yu bakrong jung yang ya tu kharum tip benang kendoro peniang bamatla tu bakrong wali le am ta fin sha le ran pen ban. Mereka iga bang ko nganong fi balay Petros bu Yohanes kinot igane. Fi kidon kani ngapa ngan peni fi kidon kani kwai ya ka bangan puli fi na gabado. Lara fi sngot ko igane pinumla bane klumar reda da fidon pat igane fila finle finyo iga ju ke kambak anja namdan por mangan pen ibon rengan pule fina ka bado fi ki Petros bu Yohanes ki de badap do mensim but apo jong mensim jong play haba mensim jong play wan ha bre udan ki jing ai udan ki gift udan ki jing ai dengan pule fi ka ega jing ai jong mensim ko ke badan how Petros bu Yohanes bakila ban wan ra ega jing khia anu bre tongan pule ka shiti shiki karin ka bening kongkol nong ka bakhat ar snap ngan pule fi nagar khat ka ba pra ka ongom ne na mar hawai la sam da umensim ia ka ktien jong ka jingpen start ba da wai pat ia ka ktien jong ka jingpen tip kat ba ku mujo umensim snga ba de umensim mu ba ai ka jing ai ngan pule ka khat ba khandai hawai pat ka jinge daw taw ju mensim but how way pat ka bor ban Pynkhiah daw taw ju mensim but how way pat ka batray ki kamba fi kini ki lightly ki jing ai ki banga pule fi mentan ka jing ai jong ka jing ai ka jing ai jong ka jing Pynkhiah ka jing ai jong ka batray ka ba pentray ki kamba kini lightly ki jing ai la khat iki haka jing la pia iki hagini ki jing ai khandai tali ki bala list do wab supol ki ba umensi ma khoi u ai ki bri ki ba dap da umensi ma khoi ki ne lightly ki khat iki wali sun emperor kam la gtin parang ki power gift kini ki lightly ki jing ai sngo bahagi ba umensim jong bleu ai how Petros bu Yohanes ki de ki jing ai jong go bor ha gtin singan ongum ta ki jing ai sngo bahagi jong go bor ki bala ai do umensim ko ha gi brio ki ba shakriyo ble ki ma Petros bu Yohanes ki de ki apostle ki brio ki bo bleu legit iki but ngani tu ipi kila yo iga bor ga jong mensim ko iga singi pendekas Petros yo iga jing yalap but nang tade u yalap laijar ki kala bomot hagani ga landang ko balai kede ga kamba ga beningkong adin jong ga pendekas ki ya iga bor jong mensim ko but hapo jong Petros bu Yohanes ki dan kini ki lightly ki gift ki ba ki yo no mensim ko ngan ong biang sisien ki de ki jing a jong ga bor ka jing a jong ga jing et ken ma mde ka tu ga jing et ka ba ngi nget kum to mde ba ong bangi chienget em kani ke de gift of faith la ne ke jing ai jong ke jing ai ka ba ar ke de jing ai jong ke jing Pynkhiah ke de gift jong ke jing Pynkhiah la dangan pen shai fi ni ke gift ke de bejrong rengan chipen ipi kindia ka jing ai jong ke jing Pynkhiah fi tip dan ke bri boleh duai bi de meni okhia barong ni de ben duai bangi de meni okhian rei ka don ke gift jong ke jing Pynkhiah dan ke brio ki bo blai uda ai ke jing ai ki no min sim khoi bakin yo ye ga bor ban Pynkhiah ki don ru ki bo blai uda ai ki ke jing ai bakin le iki kamba ki ba kham kraw ban ki wei nakata ka daw Petros bu Yohanes ki don kini ki jing ai ki don kini ki gift of power la ne ki jing ai jong bor ki don ki jing ai jong jing Pynkhiah ki don ki jing ai jong jing trei ki kamba ki don ki jing ai jong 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 jing ai nakata ka daw snap hangan pen efi u brio u badan kini ki gift
kani ke give kawan ra singapa kani ke jing ai kawan ra how to brio ya kata ke jing tikna ka ba 100% ka ba 100 ka ba nganong no kata ke jing tikna ka ba tikna ka mensim ba kim dan kam ya ke jing ai jong no ru kim dan kam ya ke jing ai jong to brio kim dan kam no to brio ba pang ki na wan kini ke brio ha ba ke trai kini ke jing ai ha ki brio ki jong play kani ke jing ai ka dei ka ba kim dan kam ya no kani ke jing ai ka pen ki bet ki ki dan ke confident ke jing tikna ba ki dei bet ban yo i ke kamba ke jong play ba ki da nget ba kin yo ino ke kamba fi dei na ka ta dau pi wat le klumar wat chuang wat chu de chin ke brio ki ba mat la ba nong mentang sing duai le pi nget pi ni yo pet ki khmat ba na ta da pi duai do bala sbo se ke chintor ba pi mi yo jim pen kia nda ba mi yo jim pen kia fi ong dei na mar ba kim nget pi nga kwa ba nong pi ken mau ni bu ko tip ji suru tip ru em and rei ke dei ke jinget jong ni ke bele duai ki nget kum nom dei bu ki shunget ki dei ki badang shumi na ga bor ke jong blay na ga pentecost but ki dei ki brio ki ba yo ke jing ai jong ka bor ke jing ai jong ke jinget ke jing ai jong ke jing pen kia ba ke jing ai ban le ye ki kamba naga taga daw nga kwa ba pin duai ni ki sngi la da na pleng jong fi ki ba shikri utrai tangin duai bu play una ai ki ni ki jing ai la da play ai u petros yu ne zuna ai ngiru fitep ngan ong fi ni ki kten singa ba kini ki jing ai le sin mga shukran kin diat ni ki jing ai kwa ba pin de shai kim trei ka man la ga por wali mot ba ki brek bala yo ni ki jing ai na ta ki shulet ma la ga por shupun kya ba ki breu em wali mot kum ta ki jing ai jong min sim ga bible ko ong ki jing ai jong min sim ki dei ban pen men toy ga ba mot ai ki we ki ken tien singa ba ki jing ai ki tre kam kat kum ke jing ja kat kum ke jing ye kendu nda lebih pai ga jaka ka ba dan kam shisha u blai un ai fi gini banda u ai fi ha ka ba pi pai ga jaka ka ba pila dan kam gini ki jing ai finyo you blai un ai ka ta ka por ba dei ne ka ta da shu ai ba baro ngin shu lek du ai ba kan shu ja ndalong ta ka do jo brio ka nam la ket e ga buram ba finyo ingin bakla no play don ru ki ba bakla nda ba play tre ki kamba lamba ka jing em ka jong ki ba nga kwa nga ong fi ga ni ka por nga nget pis no to igini ki artali ki nongrim ko nim kong ka dei ka jing pen kia ka ba wan ka dei u play u jiet man pen kia pim la ba nong ye ka ba ar ka ni ka wan ra ni ka dei ka jing e jong ki nong duai ki ba yo ye ka gif now min sim jong play but kumangala pen shai fi ka jing ai jong ka jing e ka jing ai jong ka jing pen kia ba ka jing ai ban le ki kamba kini light li ki jing ai ki jing ai jong ka bor ki ba tre kam ha ki brio ki ba shakri utrai ombaro henrei ha ki bo play iman ban ai kat kum ka jing ye kendo bat ka jing sham ka jing dan kam ngai pila shai in si pe bi ani ka jing hikai ha ki ni ka wei pat ka sngi Wednesday nasa ai bi ani ka jing hikai ban ngai ngin it wai men ka sngi ba ngin ngai ba play un ai fi ki ni ki jing ai bat ba pini o man ye ka jing pen kia aga yeng ka sam ka jong fi ngin it wai ku try nga ai ngu ime a blay gani ga por ba melang blay ba kraw pala nga snga ngu ime ba kani ga de ga jing hika ai ga try ga ba don kam kalang ka man ga jame ban pen kia kan try mela wan jing ga pertei ban ba i ga jing pang jing i try a blay don na pleng jong ki ha gani ga por ga bidan ga jing pang gi bala slam ki kan do i ga jing pang try a blay don hang ni ga pa ga bidan ga jing pang ga po ga bidan ga jing pang ga click ga bidan ga jing pang ga shadam ga bidan ga jing pang ga sneak dog ga bidan ga jing pang ga try naki bopon ki rukom kila mani kendu wale ni ke jingpang men dagi sngi kabangi kendu kum ke digi jingpang ka bajak leng menta try na tip ba ke mon jo me ban pen kia na kren nang ni ke jingpen kia nga duai a blay ai men pen kia ni ke brio gen try namar melong u blay bala men pen kia na duai gen try blay ni ke jing hikai ke banga ai men dagi sngi kan ya rap ni bangin long balance ke jing shek replay bangin sngo thokum no ban ya ke jingpen kia ki ba me tre ba bangi duai ki brio bangi de snow thu igi nongrim na gtin ge jame try nga duai play ko pa men de yo buram na gni ge jing hikai ban nga duai gi ni ge brio gi yo snow ni ge jing hikai kan ya rap ki ba ken ya chikmal ha ge jing ka jing ya try ngi ai lo chme ge buram ha ge kriten ge dong chi su mi duai amen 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 to blame kur khui fi snap hai ni ge jing hikai but yai snap na ni chikmal finio ai ge jing kur khu ko bless you